India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U MLA ka Umroi Constituency u Bah George Lyngdoh hynne ka sngi nyngkong u la leit ban jngoh bad ai mynsiem ïa ki nonghikai contractual bad ai ka jingkyrshan ruh ha kaba ki la thiah miet naduh ka 7 tarik mynta u bnai ha khmat Secretariat kaba la dap san sngi haduh mynta ka sngi ban dawa na ka sorkar ban thungkam biang ïa ki kum ki nonghikai. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u Bah George u la pynpaw ruh ba ka jingshah pynduh noh ïa kine ki nonghikai ha kylleng jong ka state kiba don haduh kumba 800 ngut ka daw jong ka jingshim kyrkieh jong ka sorkar ïa ka rai ban pynduh noh ïa ka Contractual Teachers Association bad ka long ruh kaba ki ju pyrshah man ka por ban pynduh ïa kine ki nonghikai, la bynrap u Bah George. Nonghikai ki jong ngi kiba la shah pynduh kam na ka liang ka sorkar, na kaba ïadei bad ki contractual appointment. Te ka jingshah pynduh jong kine ki nonghikai ha kylleng jong ka state ba la kot sha ki 800 ngut na ka daw jong ka jingshim kyrkieh jong ka sorkar ïa kata ka rai ban pynduh ïa ki contractual teachers ka long kaei kaei kaba ngi la pyrshah ha ka por naduh ka por ki sdang ban pynduh haduh kine ki sngi. Kaei kaba ngi i ka long ba nalor ba ki la pynduh haduh kine ki sngi pat da ki hajar tylli ki skul kaba ki nonghikai ym don, ha kaba mynta ki don tang ki khynnah skul suda bad teng teng don tang iwei nonghikai ba shakri ïa palat ïa ki saw san tylli ki klas. Kaei kaba ngi i ruh ka la long ba ki don ki nonghikai ki bym biang shuh ka rta ban apply ha ki kam sorkar, ïa kita ruh la pynduh kam. Ki don ki nonghikai kiba la tu jingïathuh jong ki hangne ka long ba ki dei kiba anar bad ïa kita ruh ym shym la map bad ïa ki ruh la weng na ka service. Te kaei kaba ktah mynta ka long kam dei shuh tang ka hok ïa kata ka jingpynduh kam bad jam, hynrei ka dei ka issue jong ka hok long briew man briew. Ha kaba katkum ka constitution jong ka ri India ngi ong right to life. Ba kin don ka hok ban im ka jong ka jingim. Hynrei da kaba bthah kynsan tu ïa ka jingkamai jakpoh jong kine ki nonghikai kiba la ai ki jingshakri kiba bun bun snem. Nga sngew ba la long ka jingïaroh ïa ka hok long briew man briew bad kaba ka sorkar ka dang leh khuid sah ha kine ki sngi. Te ngi wan ban pynpaw ïa ka jingkyrshan jong ngi ïa kine ki nonghikai ha kaba la dep ruh ngi la ïakyrshan. Bad ngi kyrmen ba ha kine ki khyndiat sngi ruh ngin nang ïarah biang kine ki issue. Nangta jong ki namar ki ym dei tang nonghikai ba shah ktah mynta, ba ki skul, ba ki khynnah skul ruh ki la shah ktah lang.